Mentang ini pej kanno teli ki jing le kai final ki bani le kai hagane ka arthu santrik mentau menai me. Agapor like hat san PM Janmin ka jing le kai final jong ka elik ka bari ka league football ka ba he tam jong dari Australia hapring ka Central Coast Persia ka Melbourne Victory. Agapor nyau siteng ki don arteli ki jing le kai final ka jing le kai final beningkong ka dai ka jing le kai final jong ka Scottish Cup hapring ka Celtic Persia ka Rangers. Kajing lai kai final ka ba art kadai kajing lai kai final ka ba baro ngi kimi lenti ban yo pej kata ka FA Cup final hapreng ka ladu jong ka Premier League ka Manchester City Persia ka Manchester United. Agapor khandai siteng kajing lai kai final second leg jong ka AFC Champion League hapreng ka Al In Persia ka Yokohama FC. Bargum juro Agapor khandai siteng kandon ka jing lai kai final Women Champion League hapreng ka Barcelona Persia ka Lyon. Agapor shipeu siteng ka jing lai kai final second leg jong ka CAF Champion League hapreng ka Al Ali Persia ka ES Tunis. Agapor khatwei siteng ka jing lai kai final jong ka DFB Pokal hapreng ka FCK Persia ka Leverkusen. Bat kajing lai kai final bakhadu ka kadai kajing lai kai final jong ka French Cup hapreng ka Kenhun Mbape ka PSG Persia ka Lyon. Kabani lai kai ka por khat arch teng men step.